Ka tnat pule ka sorkar India ha ka 29 tarik u Jymmang 2024 ka la pynbna ba ïa ka jylla Meghalaya bad Nagaland yn pyllait noh na ka exam Common University Entrance Test, CUET, 2024, wat hadien ba ki khynnah ki la dep ïakhun ïa ka exam ha ki khyndiat sngi ba la dep. Ka shithi na u Gopal Kumar, Under Secretary ka tnat pule ka sorkar India, ka ong ba ka long ka jingpyntip ba ka UGC ka la pdiang ïa ka jingkyrpad na ka sorkar Meghalaya bad Nagaland lyngba ka National Testing Agency bad shah ïa ki college kiba pynïasoh bad ki Central University ha kine ki jylla ban pynrung pule kumba ju leh mynshuwa khlem da donkam ïa ka CUET mynta u snem pule 2024-25. La pynthikna ruh ïa kane da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma lyngba ka jingthoh ka rynsan social media X, uba la ai khublei ïa u Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar pdeng uba la pynsngew ïa ka jingkyrpad jong ka sorkar jylla ha kyrteng ki samla pule ban pyllait ïa ki college ha Meghalaya kiba pynïasoh sha ka skul bah NEHU ban hap ha ka CUET jong u snem 2024-2025 bad ban shah ïa ki ban bteng ïa ka jingrung klas kumba ju long. Ha kajuh ka por, Chief Secretary ka jylla u Bah Donald P Wahlang ruh u la thoh shithi sha ka sorkar pdeng, kata sha u Secretary ka tnat Higher Education u K Sanjay Murthy, ïa kaba u la pyntip ïa ka jingeh kaba ki samla ki ïakynduh. Ha ka shithi, ka Ministry of Education ka la ong ba na ka jingïoh pdiang ïa ka jingkyrpad na kine ki sorkar jylla, ka UGC ka la ai ïa ka jingmynjur ba ki skul bah ka sorkar pdeng ba don ha ki artylli ki jylla Meghalaya bad Nagaland jong ka thaiñ shatei lam mihngi ka ri kin ïoh ban bteng ïa ka jingrung klas khlem da don ban ïakhun ïa ka CUET. Kum ban shu pyntip, ha kaba ïadei bad ka exam CUET hapoh Meghalaya ki la mih bun ki jingduna bad na ka jingmih jong ki jingeh kiba bun kiba ki samla pule ki ïakynduh na ka daw bym pat don ka skul bah jong la jong, ka sorkar jylla lyngba u Myntri Rangbah ka la thoh sha u Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar pdeng u Dharmendra Pradhan ha ka 20 tarik u Jymmang 2024 ban kyrpad ban pyllait ïa ka jylla na ka CUET. Kane ka exam CUET ka la dep kut ha ka 24 tarik u Jymmang 2024 ha kaba la pynlong ha 26 tylli ki center ha kylleng ka jylla, kata 12 tylli ha Shillong, san tylli ha Jowai bad khyndai tylli ha Tura. Ki don baroh 8535 ngut ki khynnah kiba ïakhun ïa ka exam ha ki center ka nongbah Shillong, 5600 ngut ha Tura bad 4269 ha Jowai. Kane ka exam CUET mynta u snem ka dei ruh ka hybrid mode, kata ki computer based test bad offline examination. Ka jingkylli ka mih mynta, ïa kaba ïaleh exam CUET ba ki khynnah ki la dep siew, hato ka National Testing Agency kan pynphai noh ne em, ne kan shu kylla long lehnohei kumba lehnohei ka por bad ka jingpynkhreh shitom ki khynnah. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, एफएसएसएआई के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए, ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए, ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।